saja perabangin nyawa kublai epi hekating batyang tam tura Jisu unong penim jonga bajompi haswa bangyo masdan jishikri joni tungyo meruang jengulai keras bong tungin thap lagi kiti banyero yang trai kampel lainan hanono jaka lainan hai ngasam dia masyakri yang trai dia banyo trai ke jengulai tungin thap lagi kiti banyero yang trai Degas namu Jisu kabapan im yang ambil dia pi. Degas namu Jisu kelasan hipop jonga bak jompi. Degas namu Jisu kabapun kia yang ni borok kibriu. Kau jomai kamu Pohkas namu Jisu. Pohkas namu
Amen. Okay. Amen. Harapan ko ay na ay kublay bang priyang sobha ye piparo ye parabuhet ban kabalang jong blay na kwe pat ye balang kumjo bat kita ki bomlan ka balang ro har ka teng batyang tam jong Jisu Christ bo tra join ka kteng ka jong blay kai kai shai bangim dai bat e no te ka jinga sang lang ka jong hi Preng ki por ko kum kide hapreng jaga jing mana pat ki adam ni ba parkheng jong sokar ha ga jing le persha yang uknyang jing bang coronavirus dan kita gi khat social distancing bat ki ber khangna khanti na balong jing sang ko magi julom ne ban le gi magi jule kum ko bagi khublai markti le ke ko be do si para bgai marketing jom Blei kai dengan apa ten lo bagi jing persang begini jom ke Balang Blei mekhlana sam Nongthymmai Pohkseh shla jing persang limba YouTube channel bagi kor jom juk ke pementa dada mangi ke besementa isementa daga mensim ke age shai fry daga jing slang pan-padan buram yo wan sakri yo lingba kini kini sekri lakalong kajing pulai ke keten ke jauh kajing ruai kajing syak skor ke kubor keten ke jauh Blei kam atatin gelong kajing kerkhui gini kong gelong ru kajing sekri buktiang pun hakmat jauh terai tiang ke por kajing sedang ni kajing seng ke jauh dan menyesualang bu nongrai semesen kajing ruai Siaman sen basis pa apopra ki contain ki balong kumne bat kinong ki contain jong ga Jingkyrmen ba Pohskeh hapreng ki aryong jong ga Jingim mentang syang hari bela ka yeng bom ki haki aryong awus yap amsham tayga yeng jonga humau sen habawan jing tenjo bakhya kil o kitab dan ti jonga Rasyang skam persyaya ga yang jonga humau siang habayar yang jenjar kisah kiwe kiyeng la kelana ukres nongdem baskam mayo ulong mau siang jonga habaka por banyak lapoy kansang suk jai balau try kabanang her girta ngan ruai yang jonga humau siang humau siang bang cukut Nanting la eryong ki hajan yeng jonga humau siang ren dong ji wai na khat iba SL yon soi iba long asal secretary jong jing seng jong Balang ke jong
Nongthymmai Pohkseh yen wan chikmat pulai dah ketim ke jong Blei berpenyalan ni jing duai. Haswa bang nyelet saka Blei ki jeng duai dongin saskor ka tin ka jong Blei ka baim ka bangla masyam naga kitab tong Isaya kan nong ka safoi ka thot ka shifo tin ki mongkom ni to what shifting me naman ngalong urungkat ban me what soma naman ngalong Blei jong me ngan pasai bor ya me hoy ngan yarap ya me hoy ngan kasan ya me dagakti ka mon jonga kitab Isaya safulai nong katong kong terter henry kumne ong try lo thau yami ko jakob bau tau lo thau dur yami ko Israel what shifting namar nga suspa yami ngal khot yami ka karteng me long ujonga haba me leng bai ki nganganong lemban me balong makiwa kinam telep yami haba me leng baga ding menom ing lem ni thali ding kanam je yami namar ngalong try oblejumi utaw ba khoi jong Israel unong pun im jong me Gospel jong Matthias kang nang ba sifo kat khot ka balai fo wei wat yau nyu kli jong phi baro ru lan yo nawagata to wa chepting phi long kham kor ya ki siwon ki singming Gospel jong Lukas unong khatfra kat khot ka ba afnyo Jisu krani ki ten ong uti ule thu yai ru ki bamla ba ubru ilong ki bala bat Blei un yakku ya fi baro ki ba yo singo bag basa skor ka tin ba im rembol ka jong Blei leng ba jong ka ni ka online service dong ni pendem hagi jeng duai ni ai hu e yame au Blei ba pa jing yu ba neng
namar minang perla yangi ban sakri yami wat hap deng jong kani ka lockdown henry mem sum ino yangi milari na sumar mel don dekat dega jing is ne kejong me ma perla yangi bang long kom ni bang long a try bo Blei pa jong he ngadua me akrat ba jonga wat hap balang keladu yaki bon teli kitayo yam sim nala so ban kyu sakayim katang jome henry mila perla yangi a try be jonga balang ba kani ka online service ni yo ban sakri lang yami kum ti bangai ba ki ba e yami a try jusunya ngadua hani por nar be jonga nangam taki para ngai e nang taki para Kristen baginam shifting habang yai lang ba kini jing e ki ba ni ayo i kumno kerja kan negara jungi pakap saya bawai lembah uni virus bolong ujung pangklam bersekai belapan kenyo yang kepercai berkerin dia berkeri kajungi ngaduai ablei junga to isnei betul kat wanam sya bangin shifting wanam sya bangin kenyo atrai jisunya kumela pulih keting kejong ni keba me rabai nga mela ong bamelong rekat bangi bangin dia bang shifting tenjumi ka ong ru lang yai lembah je ka kanum telep ngai lam ka ding dong eng ngisania hai ti bidang bal jome ngisania ha nyalam ka jome ngisania ha jing isne ka jome aple junga ngaduai ka kana por bagi prai baro ki bukan stam ngam shifting yo nu jumpang virus ubang tip baro kum to pandemik jumpang kram berhei ngaduai ya try ka junga lalang kaman ka jome to da penduk pendam penjatno yo ni virus no knyang jumpang baga rijungi kalong ka besuk pesan try ba ngai scam mame kari jungi midang atrai Jisu ki bri jume nang tawanum ino rabinya ngaduai hang nang por atrai rabinya nakam taki doktor nam taki nurse nam taki health worker atrai binya ngaduai mi kini kilong yarap kini kilong sumar nam taki bapang kibudang ki karatan bagi jaga fair ngaduai mi try menerim sumar meneda bau nu nyang pang virus unam lam kata ki rabinya jaga por dang sai jume ngarat bakting ki jume ka ong banum dia ke basniu namar medang kat rabinya hang por try binya ngaduai yame kan rapinya nam taki yeng kiba dok kiba sok kiba kardo mana pendak man preslai ya ka bang kadi jong ki hang no ki don try Jisu tham tamaka di ka por bangudan ha hagri ka lockdown ka baka sokar India ka penjeri ka pentekam haka ri ko bagam jo ka state mekhalaya ka jongi mana mino atrai Jisu nya mansa manis na ya try mumla ko mami ong mit what is singing ru Benam hak kang tiu me ngai scam men ri musmar mendekat paktai e basagria me kan rapi ha pat kunjuro tang ngadwai kerpang nam tau seri ku jung me uban sa ai ka jin slok na kdien ba em ke jung me ujung me try ba ngai pastor e jung es ai yin kren kting jung me ngadwai me tu da pun dap ya ka bor muslim ko tu da pun stre tu da pun ko bor screen me bagi tin porong ki mani sngo na kdien jung me try kilong ka jing ka khu kilong ka jung bang muslim nang ta baro ki ba pei ya ka dik ka service ni lamba YouTube video lamba kan dia ka nistak ka bang try Jisu mel ai kan rat ba junga nang social media ka rat binga oh Jisu ba nga ngadua yami ngai scam try nga pakai siri jong yang ni kami kan lo ka jing ka khu na tai we i ba ki ba page ya ka jing sakri try ngala ngai rat ba mes ngo ngai mas na sa skol yung jinwa yung sakri bari ku jong mi ba ki ni bang pangidam haga ka tang jume nang pun yung susba ba yung Jesus Christ mantabar hakarta amen. Keblesibun pas fight ba as aliam soy nang nota ka jing pulen ka tem ka jang Blei ba ka jing lam jang pe ari tuai Blei nang kar khu pi por baro ka di por jing duai serta ni Blei ong duai kham da pot ngre la dan kan no ka por ha history jongi kum ga balang la si jong ka perthai hi be don kam ban duai ka de ka ne ka por ka yatho ba 4 jam ya ka dawai ka penkhia ane ka sistem de jimpang COVID-19 4 jam ya ka vaksin ka peneda ya ka de jimpang ka jimpang ka map yo prime minister jeng kri bila ini beri betuk ke kedo ka map ke bila teman hoi beteman kilong berkhama dan harjima berkham ane kama wadi samla negi khna negi khulong ro batum dan gari ka parthai ka balai ne kane pir ge berkhra ge bopana ge bruspa ge bayas kwang ge sakran ge baroy dem samla gari Amerika gari China gari Russia France Italy Spain at kumta tatat baro sipor ge la perkhat wala se
kan employ negeri jangi yang dah ingin yo kasih gedet ke bakrau mana kato bau beliau bagi community unio agak sistem oleh yo perintah oleh yo melaflat orang yang percaya nangan di sistem jangan por kadang Nriutuli imat jing duai bangin duai nabuki haki arbenta southly but kawai bagatuk hardly tumi duai ngani po nang kame namar ki nongpang ki yo kem kane ji sistem ni de tho ini ba kane sistem tres step kata-kata ni ibat ni la yo snoru batang apa ki kato ni si breula baniam no Iyo snoru ba hakapor ba khlat ini inongpang dengan jing sitong ibahiyang asam iba jantam ek jampi kimna bandon rekan patki pat jing khlat kalong marwai patki bre ba mitho induai na mar ki inongpang kaptam ki brana tume jujiyo induai na mar ki bahiyang asam bi jambiru go blame pentengan mo persan body ki induai na mar He created an संसार जंगली बुफे जंगली इंडिया का जो प्राइम मिनिस्टर जो चीफ मिनिस्टर का स्टेट का जो चीफ सेक्रेटरी डायरेक्टर जनरल पुलिस UDHS की डिप्टी कमिश्नर्स की SP बट बार खाट बरन के जिंगे दे हर बस थावरा थालुंती गुनो पन्ना दे जिस्ताम उबले आई की जिंग स्टार्ट इन शंखान Nabi ki kabor ni sotho ki trai sanya basi gam to portion ta ki gam no portion ti ki Blei ai ki kisiara company kabor Induwaru namaji ki doctors ki nurses inong ajira ki health workers ki ambulance drivers pat kum ta belong hakmat do jangan ni atma persya ya COVID-19 ni so thobran gi jaka bagi priu na gajinget bit na no daw wadi ki doctor bon banyara diki ki sho ki dat ki kawama pada pensistam ini bagi be iki but ini ki doctor ini ki nurses na bagi kita amal ke por ya gini ki bopang yo kena jimpang ka bit sekiru but bon ki yaklu hindu wa kat pang na ma juga ni dong trai batai Harga jenis semua di Bepang dengan Jingkyrmen COVID-19. Kebalai pat, ada pasapat ke Jingkyrmen kalong. Mungkin dua kan nama Jingkyrmen researchers. Ia semua bagil poi hajan banlat yang kata wai kumno wapun kia ini sistem. Panyo itu vaksin. Hari kadang-kadang Jingkyrmen kami kita kalau test lagi real, like human beings, bahkan di report. Kapor kan ang siyang syab gilaban dan poi ta gidawai siya grupa ng rejing sistem ta gidawai naman di researchers mulai ay giding start yo lab yo to dawai niya ta vaksin niyo nila manjok ya rejing sistem gidawai lang naman di kini south liki kimat akmat jo Blei atrai iwan akmat jo me kan kapor hagapor hukum kane kanat haba ki breu jame bat kito ki bomdai ki jame ki ang bagi pet jame ko try Niru ia soalang bat ki hagajing duai hagajing yam hagajing khat kerpa de teng ke jame hagajing snai ke jame ke trai atrai ni duai kana nama ke nongpang le ke jing sitam idona prang ke jing kenja idona prang ke jing setting idona jing soma kana hagajing sosi bagi umat khan ko trai Sejak itu bahaya Hasan bijam fitra kana idon kam idon khat ke jame trai isne ki habki pedang habki amchme habki yami me tra kana to sna bacha skor bat to don rengkat bat ki ko trai hagi kenta ke khado jogi imjogi abgen sotho bauta on nanam eno ya fida leleru na don rengkat bat ki to kalong ke man bo khoj me abgen yo khiana tra kana तो शंबर मेरू कुंजो ये भाई ये सन बिचाओ की इतना लगे ये गिसा मगजिंग पिस्सा गजिंग लंग आगे बखराओ इस नए ये की कुंजो कोतराई ये तो वायरो करने का पोर नंबर तक क्लियर नॉक्सन शार की चीफ मिनिस्टर की प्राइम मिनिस्टर की प्रेसिडेंट ट्रैकना
ki Chief Secretary, ki Director General of Police, ki Director of Health Services, wat kumta the ki Deputy Commissioners, ki Magistrate, barok lang kumta kaji sumar kada, ki Police Officer tra, ki Menis naib don khat bat ki ko tra Jisu, ki Tracy bat met kam don kaji shong that ne ki tra, man a kaji kasan bor kaji me nama jom ki tra, ki Duwaru kanda kumta, ki doctors, ki nurses kanda, ki ban ha frontline jagaji le apasha ayuni COVID-19 tra, man is nai ki try mine dai ki ne jing pang ki bala wan ta ki na ba ki try ne kam try mine snai ne dai ki mine snai ki try suman aga jing kat jing khya kada mine dai ki bhai ye sam ki jam ki try kada ki be jan bat ki try dan kat bat ki khum jom Iduwaru kada namar ki researchers ki wa chitam jaga dawai ban pun khya ga ne chitam wa chitam ne vaccine ne da ne jing pang ko try is nai ban ai inspiration ga jame ki I'm same ga jame ki play ma me ga da ki khmat ki jam ki me ga bo so tho jo ki champagne jo ki ba ki yo kana jaga dawai ban long ga jing job kana ga jing ra ki ta ki million ni breu yo pang ga ne chitam ga ba the borok wai so gaji doa jingi pan kartang jeng Jisu. Amen. Mata pa niya doa na kabanta ki para ngay, bat ki para Kristan situlog kapatay. Ladwad ka no ka por ka bamangi kumi Kristan ki badam ka jingay how try Jesus Christ to bayan balami pa. Bangi ban pan I bangi pher na ki pat ki bangay day mata ka por. Hindi ban pan I bangi long slor. Yin buat perking ikiti mana ikiti adong ijang sokar. Yin sumar de yin de bentur kena song tu siapa jima. Rengi de pat orang di bang siapte iba sini askam mau try. Ni de ru banlong. Iba sosan ai kitu iba pat kiparan sem iba don lat don ti aku ngeni por ke lockdown. Kimio lat ban lai bela kimio lat ban try ban kata bat kejingkot jing kalong ga bakhandiat bat kabadona ha mangila kat bangikot bor ide ban kana refti jingap jingi yaki bat kata ga pani kana sem krastan ka jami indo wai wan ka por na ki banta paro jangan lagi sikri jingi ibangila yo ibangin sayo du kumjo indo wai kam ta mo Blei on don ka bat sikri jingu Reverend Dr. Jingkyrmen Nongpluh ibanan ra deng jingi ya khabar ka tien ka kho jang trai mo Blei dapat slai I dapat sem kho ka po jang bila banan ra ka tien ka badai biang ya ka ka po wa manta unkar khu sekri baro ye jing wai bagin sayo ne kong robel mui kum jo Blei unkar khu bagan long ka jing I am same ye ka ka po wa manta to mini do Blei baduk pa jing bahabnang Sasi sen pat I pai khmat sami ko trai. Kerpang na margi parab ngay baro. Pakita bro ke khat daka kertang jang me hangne pat situluk ka patrai trai. Lododon kono ka por. Bingila ban pau kum gi jing sai padang gi dum ka bakrao. Jing dum jaga jing do Jingkyrmen. Jing dum jaga jing septeng kan rat jaga ai bangin tet ka ap khmat. Kadang-kadang ke por tentra ini banshai. Kedua kerpada me, iwai pui perab ngai, iwai pui kena iluk khale ikristan, dan ai terang Jisu. Kajing rap kerjame, kebakerpang kum kene ke por. Bakajing yati kanam kino, nekanam dono, nekanam scam so. Habangin lat silang ne terangin tet pepelang Blei memelong Blei, bumala ya ka banshane atrai ni doai kerpa de me ngala banlong kerna kejingra pa kejingker khu hi bai pat ki bejenjar ki basitam ki bekerdo atrai wat ki bapang ro tra Jisu ron kam kejingra pa jeng kum ki parabreu ai kemasem kejing kemasem jeng semulam kebalang kejing kemasem bejang me hi trai ye ki bai pat tra kana bintet bangilong ki khon ki jong Blei namta naga ktien ka bangi kran hana ka jing em ka jing la ka jong ko trai ni do wai ro tra Jisu kana manis nai ka nei ka jing shikri angkar khui roi pe ka banta tra Jisu do ka jing pulai naga ktien jong bangilayo ka jing duai bangilayo
จริงว่าอีบังเลยอบัดอีบังอินเสียบัดคำตันกับเตียนกับขวดจะจำไหมว่าสกรีจำไหมวันละประเด็นจำไหมเวลาเป็นสแลกกันนาดิอูเรามันเสียบขวดกับบอลจำไหมว่าเขาไว้ป่วยกันตีนกับบอลแคร์ก็ลงอาทรายก็ไม่ที่ไม่ขวาไม่มอนไม่ทูมันลองก็จริงก็คูก็จริงไอ้มันเสียว่ามันคลายบอลมันเป็นเช็คบอลอย่างนี้พาเราบัดนั้นหังนี้บัดที่บัสเงาหังนี้ก็ชานอhari na buat try ini sekarang semua jing doa itu cumi ipani wong itu yang pilih baru hari kerja kemudian buat tamu jauh Jisu Kristus nang penen jadi amen hari ini kuat nggak kuat ikom durable lingui ini perabungan jang Balang ben semua man ai ke jing roy ke bekerpang jang i hari ini kuat problem dekat kui pikom baru Blei unis naik benorangkat jadi item kemudian kamu barang kemat kubur kebun orang penjui dari pastor di cumi Reverend Dr. Jingkyrmen Nongpluh Balang principal Germany Coastway Bible College Hasoran Khan Kondorobel Wanchkmat hari kata di pastor insinti yang besar yang kuat The jinx no red kin do wai la da ki briu jonga yak ma jonga kin wa but hai no na jing bam man kom ta na nengan snow keep up jong king and man kom ta na nengan snow ri jong king andเป็นแค่ใครทูเป็นแค่กูปาทูเป็นแค่ Snow อะไรอย่ารีจงมีชามีปัดนี้เป็นไอใครทูเป็นแค่ Snow อะไรอย่ามีอาทูเป็นแค่จงมีตัวมาอยากเปิดให้ตัวเป็นยาใครตัวเป็นยากูปาตัวเป็นยา Snow อะไรอยากรีจงมีชาบิปัดนี้เป็นพายใครเป็นแค่ Snow อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นแค่บอกจงมีตัวมาอย่าเปิดให้ตัวเป็นแค่มีวันเป็นเด่นอามีเป็นฤทธิ์ยาละอีมีเกิดปาดอะไรมีไว้มันอีจงมีวันReality, mi pai no na jing bam bam. Go pada jing is nay, keep up jong itu ma. Go pada jing is nay, go one ben kya, cry to ben kya.อย่ารีจงอีชามีปัดนี้เป็นพายใครทูเป็นแค่ Snow อะไรอย่างนี้อาจทูเป็นแค่บอกจงมีตัวมาอย่าเปิดให้ทูเป็นแค่ใครทูเป็นแค่
kia snow a trai ya ri trong ni sha ni pa ni bên hai trai tu bên kia snow a trai ya ni a tu bên kia một trong ni tu ma ya perfect tu bên kia trai tu bên kia cô ba tu bên kia snow a trai ya ri trong ni sha ni pa ni bên hai trai tu bên kia snow a trai ya ni a tu bên kia một trong ni tu ma ya perfect tu bên kia một trong ni tu ma ya perfect tu bên kia Kat kum ke jing penbena hasnong gembet balai rong haying ki wepat. Kum ta ngi wan haying mane ban record ye ka Jingkyrmen baka social distancing ka biang tang unong kren baru kameraman. Ngai khu Blei yau kameraman hane ka por. Pek ka ying mane ka thli klem don breu. Habarwai shapang kisngi jenjar shwa ka jingwan arsin Jisu unorwai shemensim urwai hakaba sanspa arponyo nge em hakisngi ba pelatam kisngi jingpen deptinu Blei ba utrai kitrai us em kis em ulajan wan shaka pertai kajirwai ka yadai bagane ka por jongi nepi ongkumno ka jingkali ki babon kalong hato ka pandemic COVID-19 ka DNM ka dak ka jingkut na ka pertai shanungin pai hagi por ba pelatam kumar wahaneng hapdeng ka jingpan bat jingyap ki ba ap kamang kumnongin le ban lajem hangdo ka Jingkyrmen jongi ai khu Blei pastor in charge jongi iram Dr. SD Karmo Plang iba ai kalat bangan ai ka Jingkyrmen minta ka Sunday ai khu Blei probangai bagi paralog ro baro ki basingap yene ka khubor u Blei unda kur khu bat ai borengi habang ya kendo ya ke jing bom thikna hakapang ka sitom bat ka yap ke em ka bala pendret mensim bat kata ya ka percaya kaleng sodang hadu hangne hesilong ai khu Blei gerpangi ki doktor ki nurse ki polis ki brio sarkar bat ki nong di marbam ki ba phai la ka jingim na ka benta jung ki pajba to Blei un yada kerpang ya pi lada barok ngin yari tang hapo laki yeng kum ki khnai lada omdon ki ban mi ban lei hospital ban sumar ya ki bapang bat ban lei penbiang jingbam bat ki marbam ha ki dukan yeu bat dukan shnam la poi ha ka bae khu Blei shiponi ka ji shlor jopi ban pendap la ka kamram to barok ngin etrelang bat ka sarkar ha ka jingle ban job ya ka ne ka thma balangkot e ka por singap u Jisu jubab kumno ya ka jingkali badonkam ha ka gospel ka kumu Lucas kal nong ka arhuway ka khot nyau hado ka khatway ngan ong biang Lucas kal nong ka arhuway ka khot ka nyau hado ka khatway te ka lakali u ki da ong gono hikai hato lano kineki e ro kinlong bat ka dak ka kumno kan long haban salong kineki e ro oleh thu te to sumar ban om syukore pi na babon kinwan ha kerteng junga kita ong manga ukris bat kata ka ayom galajan wat lek bud na din jongki te haba pinyo sngew shapang ki thma bat ki jing khi win pi wat shipti na ba ka dai ne ki e ro ban Joshua hendre kata ka bakot kamlong kumne ro anda kum taw lo ong haki ki jai ben riu kan yang yele bat ka jai ben riu ka himaru bat ka hima ki jing khnyo jumai ki ba jor kin long ro bat hasibon ki jaka
ki nem sneu bar ki jing yap them ro bar ki long ki ai ro ki bai shir khai bar ki dak ba kraw ro nab neng ka konteks ka jing jia ko pelong ye ka jing kren ka long halor ka jing kren singan he men sim shapang ka jing kraw ka temple ha Jerusalem le sedon ki ba ong ani kat kene ka jing te mo ka jing kan tho u Jisu ba an penjot thiau ka temple hadu ban pen haplut shamadan ni ki mau penda penjot ka la pen ki ya ki sinran ban keli lano kine ki ai ro kin long ka juba bu Jisu ya ki jing keli ka long da ka jing maham ni ki nongbot jo bandam sha syukur henrai banda ngap ha ya ki jing kren ber ki jing batai jo dan kepor bau Jisu la ong ya ki riuniam sadusi phi bakla namar phem shempang ya ki jing tho ngiro ngin sha yalam bakla ladang ngim ngap ha ya ki jing batai u Jisu kabaa u Jisu shim ya ka kabu da ka ba ya thu lepa shu ya ki por ba kham jingai na lor ka jing penjat ya ka temple ha Jerusalem da ki jing thu lepa baro arbentang ka ba kham jan ka jing penjat ya ka temple bar ki ba kham jingai ki ban sa jia ha ki spa bari hajar snem ban wan ki thma ki jumai ki nem sneu ki jing yap them bar ki dak ba kraw habnen santli u Jisu bu yalade ha ka jing sha bishar shapang ka jing urlong jongki he risked his credibility Henry la kicia kan pen shisha ba ulong Blei namar tang u Blei u bala ban tip lepai ki jingja ki ban sajia hadir dagi spa bat ki hajar snem u ya perne ki no thul pa ki ba shat ong gomne u ong try u Jisu ong borobor shisha nga ong hapi u kren ku ba donbo ka ba mot ulong u tenrai kita ka jingkren lane ka jing thul pa don kam ban ong gomne u ong utrai namar mauhi ulong utrai hallelujah ka percaya kamla ban len ya ka jing pendap ya ka jing thul pa Jisu namar baki urlong ka pen shisha ba ka Bible ka long ka jing tho ba khoi ka bangila ban shane ki thma ki jumai ki namsneu ki jing yap them ki la jiar ter sita ngida ap ban yo i ya kita ki dak ba kraw na bneng bau Jisu uladap kren hagane ka text ngai scam bakin saja namar prapau person la nesau nagi santli kila debjia ani tip long kumno ondangin yo i ya kita dak bakraw nabneng siola ap ban yo i bat sngau maro hagaju po dan por banya thu banya iki jing jia ha ki ara jar snam ai hadin bau Jisu ula kren ni ki jing thol pa tangkin ne khendia lapen jot ya ka Jerusalem bar ka temple house nam nyau pel AD ha ka por patsha Vespasian ki jumai ba ki babon ki la khenyo ki thma ki bala bon kata bar ki thma ba ka banukong bar ka ba ar ki la jia ki nem sneu ki la jia kaleng kabapau de hapor u mau zedang bagi nong China kila yap saus pa lak naga nem sniu bagi jinyap them hagi dur ki klam kila jia keleng ka percay kata ka klam yap yong lane kata ka black death hagi snem shi jar lais pa sau pun nyau hadu shi jar lais pa san puwei kala penyap kumba nyau spa san lak lane nyau pusan million tam ki breu nado Asia hado Europe but Africa lane kumba shiteng ki breu ha ka perte ha ki tu ipo kabadang shen ha ka pori ba joy ha ka snem shi jar khandai spa khat khandai kata ka Spanish flu ka penbet jingpang hado san klor ngut tam lane life for life person ki breu ha ka perte bat ki yap hado san spa lak lane san pel million ngut wow ki jinya thul pau Jisu ki jia shisha du lapule haneng bau Jisu laong bat hashibon ki jaka ki nemsneu ba ki jing yap them ro bat ki long ro ki ai ki ba ishur kai kaktin hashibon ki jaka kamut keleng saudong everywhere
yakaktin Jingkyrmen lapan wan yakaktin farang pestilence hakaktin Greek batho yak New Testament lapan dankam yakaktin loimos kabapan wan syaka farang pestilence kaktin ki Jingkyrmen hakitab jingpun Paul nom khat pra khot pra lapan kala yakaktin Greek plagai kabamot plagues hakaktin farang kamot ki klam hakaktin khasi kumta kaktin Jingkyrmen kat kum locus kamot ki jingpang bayabit stat babapenyap kita ki infectious or contagious disease and fatal epidemic nakaktin French but Latin kimot kumju plague or epidemic laneka klam habakumta dakaktin Jingkyrmen u Jisu u mod yaka jingpang klam kabapenyap sibon ba Hebreu hakata ka jingmot ka COVID-19 ka hap haka jing thun pa u Jisu baka dai ka Jingkyrmen lane ka klam loimos lane plegai balatho tenrai haka New Testament dakaktin Greek ki Kristan ki ba emmenta kum ki tu ki ba emmenshwa haka por ka klam ba shirkai ki yo kalat ban yo I ka jing urlang ki jing thun pa u Jisu henrai kan mau u Jisu ulama ham lepa bangin nam sya syukur uang henrai kata kapakut kam long kumne ro ki Kristen ka pori ba joy ndak yo I Spanish flu le second perkat yo la de kapakut ne u Jisu uang kata kapakut kam long kumne ro kumba ka Spanish flu ka sange hakasnem khat khandai ka Jingkyrmen COVID ro kan sakut ha u arpeu kan mau dangsa saki dak bakrau na beneng bangin sayo I kat kum ke jing thun pa Jisu hoi u Jisu la jan ban wan henreu om dei kumne ro kum ta ngin yai trai ngin yai kamai ngin yai shakri u bat ngin yai yathu ya gospel haki wepat kat ba pat wan haka ju por ngin long ke lapan kre man ka sengi henrei ka khubor ayu ka klam COVID ka ayangi ki bangai menta ka banungkong ka pen scam ya ka jinshisha baka bau Jisu kren ka long tik kumta ka baar ka pen scam baka tin Blei ka Bible ka long ka ba shisha baki ki ba tho haka ki long da ka jing persat mensimu Blei ka balai ngi sngotu baka jingai jungi kam long ka ba le no namar la pensyong nong rem ya ka halor ka jingshisha kamut da jia ka no ka ba shirkai kat no ka no ru ngin sno ordin tang hau Jisu ni don ka dau ban aingu yau Blei kat ka ne ka lat ni yo ban don ka jinga dai baru Jisu trai u balong unang pen jungi bat ka ba khaddo ladangi nangi yap kampe ka don ka ba kham don kam ha ka jingim bat ka ta ka long ka Jingim bat ka Jingkyrmen kidon tang hau Jisu u balong ka lenti ka jingshisha bat ka Jingim de amen anda ki Kristan ki langam kham jenliu ha ka pertai bakan jaman sim ki sngotu ya ka Jingkren u Jisu ha ka gospel Matthias ka nong ba shipau ka dikhat ka ba arpo pra uang to what shek ting ya kita ka penyap ya ka met bat ki bamla ban penyap ya ka mensi henrei pin kham shek ting yau ta bala ban penjot bat ya ka mensim bat ya ka met haduja ka Jingkren ka ba henrei ka long ka ba shisha namar lakren ya ka dau Jisu paralok baro u khyang jingpang ba kham shirkai u dei u jingpang pop shaan ong biang u dei u jingpang pop u balasar ya ka pertai nado akper Eden lengba u Adam bat ka hado menta henrei long ka jingu yau Blei ka dawai ka la don lupa da ka jinya u Jisu halor ka dingna la penmi ya ka snam ba kodor ka balong ka kuna kata ka atonement na ka bentagi pop jongi bat ka jingpen khia ya ka jingpang jongi ya ro yau trai la da don na pedeng jongi ki basngap ya ka ne ka khubor rengkat bat ki jishep ting ya ka jingpen rem ya ka mensim
namar bompat yo ban pla lane ban panma bi kipop lane lade don napi kibasa ha kijaka Jingkyrmen ketuki isolation centers lane ki self isolation center lahaying na hangdong no pisngau jen jar khuslai yo bit jingpang lane yo yap philang a phi pisa mensim ngapen slori phi to command no cheer up u Jisu ulang ka Jingim bat ka Jingkyrmen u Jisu ulang ka Jingim bat ka Jingkyrmen u ong ngalong ka Jingmi pat bat ka Jingim u tao bangai hanga law layap un yo im u ong ru namar banga im hiru phin yo im kak tian Blei ka ong namar ka bainong ka pop kalong ka Jingya henry ka Jingai ka jau Blei kalong ka Jingim bom jukut daw Jisu Christ ubau try jongi ka ong ru la daw eu don hau Christ ulang jing thao bathmai hapedang ka Jing septing bat ka Jingma ni don u Jisu u Balang ka Jingim bat ka Jingkyrmen lese dan ki bakwa ban pen baik no ila ka Jingim baru Blei ban yo ya ka Jingsup ka Jinghun ha ka men sim jong pi bat ban yo ya kata ka Jing scam ya ka bom jukut pila ban le ya kata menta hoi wat menta ru kak tian Blei ka ong menta kasngi ka Jingpenem pila ban pen bot ya ka ne ka Jing duai try Jisu ngas ngau thu ba ka Jingim bat ka Jingkyrmen ki don tang hame renjain bat ka negapom ngawan hame ko try ba e map yanga thau thmai yanga ai Jingsup yanga wan ban syong haka do no jonga ngakut jemut bat nga ai tilut yala de hame haka kerteng Jisu amen amen nyimla ban bu put ya ka Jingtreu Blei wat lengba ka ne ka khubor ka ban lengkot ula ban kerkhu bat pen mini habangi pai shu daga do no baro naga benta ka burom Jisu amen and amen Kuble sibuan kong dokter namar ka Jingruai ka Kodon pa amin semi sikadaya ngalong ka Jingkyrmen ye nyai kuble pi pastor be Reverend Dr. Bakerman Nongpluh namar ka khubor ba Jingkyrmen ni preng ka por ka padong wong kane u Jisu ulang ka Jingkyrmen ka jangi uble ka khui pastor ba ka ministry ka jampi ai por ba ro ba nang wan chakman yang poin ka bakot jong ni sakri ji tapi soalam bunong rai samasen ka Jingruai ka bandres pasan ikan tim gi ba ong gong ne kas namu Jisu ka toj apo jonga kas lei kum ka wa hamen sem ka sngoma ka pendap hamen sem bom la ban batai ka Jing ba plau Jisu try ji ba plau Jisu nga ang nei nga syam don ka Jingsuk basisya pentiang yaman sem ka pendap da Jingkyrmen ngan bot ngan syakri ya try da Jingrehan la Jingma kiwen ka perthai ka telun tra Jisu jingi unsumar lagi kon la preng ka thma Jing le ka bajur yin septing ai hu Jisu yin yang shlor yin ruai ba ka khat jong Jingruai ka bandrus pasan jiwa syam sem ka bandrus pasan wen ka tab da ka kerpat ye Reverend Dr. Bakerman Nongpluh yang ai ka Jingruai ba ka Jingkyrmen penwai tu Blei ka khui baro Jisu katun hapok jongna ashli kung tawa hamen sim katuna adak hamen sim pamla patay kajing ibang
banyo ban penwai no hanakapor. Ye aingo ye me try Jisu be it na ka bita ka sgi ka bang yo kalat sa si sen pan ban syong hakmat ki computer jogi ban syong hakmat jogi mobile phones ki jongi bangin yo ye ka ban shimenta ban syakri me ha ka bang yo ban wai ha bang yo ban duai ha ka bang yo ro ban sngap ye ka kubo na ka tien ka jome ni aingo ye be try bakan ka lockdown kam shem la khang lat ngi ban yo sngew ye ka tien ka jome ban ni aingo ye be try na ka benta ka technology kene ki lab jong ka jingstap jong ka juk benta ka penlai ngi bangin connect bangin yo ban yo sngew i way bat kum joro try ban ai kene ka jing pla ba malo Blei ba donbo ba me malong ka Jingim bat ka Jingkyrmen na ka benta jongi i way pa i way ngi tuai ko try ba me yo ban don kat ban ngi ha kene ka tayo ka ban wan ngem tip ka e ka ban je ha ka tayo nrengi tip ba ma me tip dot ye ke baro namar me bat ya ka lawe ya ka lasai ha ka ti ka jome ai boring ya try bangin em ka jim ka ba job ka jim pun sku bhai me ha pedang ke jing je baro ha ka jing em ba jara bangin ya try bangin long ke bala pen kre man la ka sngi ha ka jing em ka jongi ka bangin dang up khme lenti ya ka ka sngi ka ba men yo ban one part sha ka ne ka purthai pen khlan gi rungai jome ka lang ka purthai pen khlan ya gi rungai jome ka ne ri jongi ba dar ka ro ba ki portion shar ki ba pe ki ba khmi ya ka jing bha ka jing man ba ka jing da na ka jing sa priang jong ne ka jing pang but hak ba why not I ba ka jing ai ka ba beong Jesus Christ ba try ka jing ai ba ka jong Blei ba pa lembat ki sudah ba thiang chup sai porn sim khoi ba ki dwai ba ka jing khu ba dan boru Blei lai ha we kan long na ka benta jungi ki ru khu jome hang ne ba ka lesu dong jong ko thai ro menta ba chido ki bam ju ko amen